lah ban shon. Ha kane ka por kyrpad ba ïa ki advisor ki kan ïalam lynti rani, wan shakhmat ïa ka ban shim ha ka bynta ïa ka ban ai ka jingpynshai, bad kumjuh ban pynïohsngew lang ïa ka theme jong kane ka Youth Week kaba 10. Ka burom ka jingïaroh ngi ai sha U Trai namar kane ka por kaba ngi ïoh ban sngewsih ha kane ka janmiet ban ïakynduh biang. Bad kum kata ka sngi ïa kaba ngin ïoh ban sdang lane kata ka jingplie pyrda ha kaba ka Jingïaseng Samla Balang Khrist Sumer Mawleng bad Byrwa ka la ïoh ban ïaid lynti ïa kata kaba ngi ong u taïew lehkmen jong ki samla bad kata ka sngi U Blei ha kaba ki samla kin ïashim bynta naduh ba sdang jong ka jingïaseng, la ka long ban ïalam lane ban ai ki sur jingrwai lane ban ïathuh khana lane ban hikai ïa ka ktien jong U Blei bad kumta ter ter. Ka dei ka bynta kaba 10 ban ïoh ïaid lynti. Kumta ka ngi khlem lah ban buh ïa U Blei ha khmat, dei lyngba ka jingïalam ka jong u ba sa shisien ngin ïoh ban pynkhreh da ka jinghikai, da ka jingbtin lynti ka jong u, haba sa shisien ïoh ban ïalum biang ïa ki samla ban ïaid ïa kane ka Youth Week bad ïa ka Youth Sunday season 10 jong u snem 2024. Khlem lah ban ai khublei ruh na ka bynta ki nongïalam ha khmat jong kane ka balang, kum i tymmen basan, i pastor, ka jingïakyrshan lem ki deacons, ki rangbah kiba ïatrei hapoh ka balang kaba don hangne, da ka jingïakyrshan lem jong phi bad kyllum lang hi baroh ki para bangeit kiba don hangne ha kane ka jaka, ha kane ka balang kaba ngi don, ïa kaba kumno kum ka jingïaseng samla ngi dang ïoh shuh ïa ka mynsiem jong ka jingshlur, ba ngi dang ïoh shuh ïa ka mynsiem ba kin ïaid ban tur shakhmat bad shaphrang ha ïa bdei ban pynlong burom ha ka kyrteng jong U Trai Jisu Khrist. Nga ai khublei ruh kyrpang na ka bynta i chief guest kaba don ryngkat lem bad ngi hangne, i pastor, ïa ka baroh ngi tip ïa i, ngi ithuh ïa i, ïa ka jingpynlait por lem ka jong phi ban shim ïa kane ka por kaba kyrpang lem bad ngi, ha kaba ka jingïaseng samla ka la buh beit burom ban khot ïa phi kum ita iba kyrpang ha kane ka sngi ka jingplie pyrda. Bad nga ngeit skhem ruh ba ngin sa ïa don bynta lang bad phi ha kata ka closing ceremony lane ka jingkhang pyrda noh pat ïa kane ka Youth Week bad ka Youth Sunday season 10 jong u snem 2024. Kumba la ong nga ba ngan plie pyrda ïa kane ka theme lane ka mat kaba pdeng eh kaba ngin ïoh ha u snem uba mynta. Kyllum hi baroh shi taïew bad ynda ka Youth Sunday. Ha kaba kumno kane ka theme, kane ka mat pdeng kan long ka center, kane kaba pdeng eh ha baroh ki bynta. Bad ba ngi baroh, bad phi baroh ki samla ruh phin ïa pynleit jingmut lem ha kane ka mat pdeng kaba ngi la dep ban ïamir bad ban buh keiñ ha u snem uba mynta. Te shuwa kata ba ngan plie lane ngan pule pat ïa kata ka theme, haba ïadei bad une u snem ngin aiti sha U Trai lyngba ka jingduwai. To ngin duwai. Ka burom bad ka jingïaroh ngi ai sha me ko Trai Jisu. Me la ai ïa ngi ïa kane ka ktien kaba im, kaba don ïa kata ka jinghikai ka Jisu ba kordor. Ha kaba kumno ko Trai sa shisien kane ka ktien jong me ka la pynshet jingshai biang sa shisien pat ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi lang baroh Trai, kiba pyrkhat ban ïoh wanrah ki Trai ïa kata ka mat deng lane kata ka theme kaba ha khmat eh jong Jisu ba kordor, kaba ngin pynleit jingmut Trai, ba ngin thep ban pynrung kein hapoh kane ka Youth Week bad ka Youth Sunday, ha kaba ki samla ki Trai jong kane ka balang ki la pynkhreh, ki la buh ïa kata ka jingmut ki Trai, kumno kin shim ïa u taïew baroh shi taïew, ba ka jingim jong ki kan long ban pyndon burom ïa me, ka jingim jong ki kan long ba kin ïoh ïa kata ka jinghikai ka jingshai na ka ktien ka jong me, ka jong me. Ba ka ngin skhem kin Jisu ba kordor, ba kane ka dkhot lyngba kata ka kitab kaba ngin pule mynta, lane da kata ka lynnong kaba ngi ïoh kin Jisu, da kata ka jingpynshai ka jong me, da kata ka jingpyrsad mynsiem ka jong me Trai, kan long sha ka Trai ka jingmyntoi na ka bynta baroh Trai ki samla, bad ym tang ki samla kin Jisu ba kordor, bad kumjuh ruh na bynta ka balang hi baroh kawei, na bynta ki para bangeit baroh Trai, kiban ïadon bynta, ba kin shim bynta lem ha kane u taïew baroh shi taïew, bad mynta kata ka Youth Sunday kin Jisu ba kordor, ha kaba ngi kum ki bangeit, kaba ngi buh ïa kata ka bynta, ba ngi don ïa ka jingkynduh lang ha man la ka sngi nyngkong jong u taïew. Jisu ba kordor, ngi shaniah skhem ha me, ha ka jingpynïaid ka jong me, ha kata ka jingïalam lynti ka jong me, ha kata ka jingkdew lynti ka jong me, ha kata ka jingprat lynti ka jong me, ba kane ka theme kaba ngi sot na ka ktien kaba im ka jong me, kan long ka Trai kaba kin rung ban hikai, ban pynsuh ka Trai ki shaduh kita ki thied jong kaba kin pyrkhat, ba kin puson ka Trai ha ka dohnud ruh kumjuh, ba ka ktien jong me ka don ïa ka bor, ka don ïa kata ka jingpynim ka Trai, ka don ka Trai kata ka jinghikai kaba shalyndet, kaba maïan ka Trai, kaba baroh Trai kiba don ïa ka ktien ka jong me ki long ka Trai kum kata ka sharak Trai kaba ïeng halor kata ka dieng pynïasharak, ba kin long kum Trai kum kata ka shnong kaba don halor uta u lum, ïa kaba ym don ba lah ban kah lane ban pynwit kin Jisu ba kordor. Trai, ngi shaniah skhem ha me kin Trai ïa kane ka por Trai ba dang sah baroh, ba khamtam ka Trai ba nga shim ban pule kein, ban pule kein Trai ïa kane ka themes jong u snem 2024 hapoh kane ka Youth Week bad Youth Sunday jong kane ka season 10 kin Jisu ba kordor. Ïa kine baroh Trai nga aiti ha me, to ai Trai ba kan long doh long snam, ha ka kyrteng jong u Jisu Khrist ngi duwai. Amen. Ngan pule ïa ka kumba ka long, kumba la thoh na ka ktien ka jong U Blei, bad hadien kata, kum ka dak ba ngi la dep ban pule pyrda ïa ka, ngin ïeng bad ngin ïa thap kti. Hadien ba la dep ban pule ïa ka na ka dei ka jingthoh bakhuid ka Baibl ba long ka ktien ka jong U Blei. Ka mat pdeng lane kata ka theme kaba ngi buh na ka bynta u snem ha une kaba saw, ka dkhot kaba phra. Ka kitab jong Job, ka lynnong kaba saw, ka dkhot kaba phra. Ki kyntien kiba ong kumne: Ha kaba nga la ïohi kita kiba lur ïa ka jingbymhok bad kiba bet ïa ka jingshitom, ki ot ïa kata. Ha kaba nga la ïohi kita kiba lur ïa ka jingbymhok bad kiba bet ïa ka jingshitom, ki ot ïa kata. Lyngba kane ka dkhot ngi wanrah ïa ka theme ha une u snem kaba ong kumne: Ki samla kiba lur ïa ka jingbymhok bad kiba bet ïa ka jingshitom, ki ot ïa kata. Kum ka dak jong ka jingpule pyrda, nga la dep ban pule, to ngin ïeng lang ban ai ka jingthap kti lyngba kane ka por. Blei sbun, ïa sbun. Kum ki jingpynshai khyndiat lyngba kane ka por ba artylli ki bynta kaba nga buh ha kane ka por mynta. Balei ba ngi shim ïa kane ka dkhot? Balei ba ngi buh ïa kane Ka dkhot kum kata ka theme, lane kata kaba hapdeng eh, kaba hakhmat eh, kaba la kongsan eh, ba ngin pynleit jingmut ha une u snem, lyngba kane ka Youth Week bad kane ka Youth Sunday. Artylli. Bad kata ka long ba lyngba kane ka dkhot kaba nga la dep ban pule arsien ïa ka, bad ba nga la dep ban pule pyrda ïa ka ruh da ka jingïasakhi lang ka jong phi, kum ka dak ba ngi ai jingïaroh ban ai sha phi. Kaba nyngkong ka long ba lyngba kane ka dkhot, na kane ka lynnong, lyngba kane ka kitab jong u Job ka long ba kumno ngin pynshlur bad hikai shuh shuh ïa ki khynnah samla ba kin sngewtynnat ban jied lane ban trei bad ban lur ha ki kam kiba bha lane ban bet ne thung ïa uta u symbai uba bha. Kaba ngin pynleit jingmut ka long ba ngin pynshlur bad ban hikai ïa ki khynnah samla ba kumno kin sngewtynnat ban jied, ban trei bad ban lur ha ki kam kiba bha bad ban bet ne thung ïa uta u symbai uba bha, khnang ba kin ïoh kheit keiñ ïa u soh uba bha, lane ba kata kaba ki la dep ban trei kan ïalam ïa ki sha ka jingjanai bad kaba bha. Kaba ar ka long, lyngba kane ka dkhot kaba ngi buh ïa ka kum ka theme, ka long ruh ban pynshlur ruh ïa ki samla ba kumno kin kyntait bad isih ban leh ïa kaba sniew. Namar mynta ngi im ha ki sngi ha kaba ka jingsniew bad ka jingbymman ka ïeng hajan ka jingim jong ki samla. Bad ka pyrshang kumno ban khot bad ban ïawer sngewbha ïa ki samla ba kin ïashim bynta ha ka lyngkha jong ka jingbymman. Kine artylli ngi buh kum kata ka jingpynshai lyngkot. Bad lyngba kane ka dkhot na kane ka kitab ngin ïoh shuh shuh ruh kita ki jinghikai lyngba ka Bible class bad ki jingïalap lane ki jinghikai lane kata ka jingïathuh kaba ïadei hapoh ka Youth Sunday lyngba ki nongkren kiban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba kane ka themes. Ba da kata ka jingim kaba u Job u ïakynduh bad da kaba kin sat ruh ha na kiwei pat ki lynnong lane ki dkhot lane ki kitab lane ki shithi ki gospel, haba kumno kin pynskhem, kin wanrah, kin lum lang ban hikai ba kumno ki samla ki dei ban lur ïa kata ka jingbha bad ba kin bet ïa kata kaei kaei kaba bha, khnang ba kin ïoh keiñ ban ot, ba kin ïoh keiñ ban kheit ruh ïa uta u soh ba bha bad ba janai ha ka jingim jong ki. Ba kin long kita ki samla kiban kyntait mardor, kiban isih, ba kin phai lyndet noh ïa kata kaba sniew bad ba kin buh shadien ïa kata ka jingsniew, khnang ba kata ka jingsniew kan ym lah ban khot lane ban ïawer sngewbha ïa ki ba kin ïashim bynta ha kata ka lyngkha jong ka jingbymman. To U Blei ka jingsuk un don ryngkat lem bad phi, ba ai ba kane ka theme kaba nga la dep ban sot na kane ka kitab jong u Job, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 8, kaba ong, ki samla kiba lur ïa ka jingbymhok bad kiba bet ïa ka jingshitom ki ot ïa kata. Kan long ruh long snam, kan long ruh kata kaba phi kum ki samla, ngi kum kita ki para bangeit kiba ïadon bynta lem ha kane ka Youth Week bad ka Youth Sunday, ngin pyndonkam keiñ ïa ki, ngin buh keiñ ïa ki ha ka jingmut jingpyrkhat bad ha ka jingim jong ngi, ba kumno ngin shim ba ka ktien jong U Blei ka long kaba im, bad ruh haba ngi shim ïa ka ba ka long kaba im, ka don keiñ kata ka jinghikai kaba kumno kan hikai ïa ngi ba ngin ïoh keiñ ïa kata ka jingim bymjukut. To U Blei ka jingsuk un don ryngkat ruh ïa ka por ban sah baroh. Na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen. Khublei shibun ïa i Deacon Ïalam Lynti Rani, ba long advisor jong i seng samla. I la plie ïa ka theme, i la pynïohsngew, i la pynshai ha kane ka jingmut jong kane ka theme. To U Blei un nang kyrkhu, ngi la buh ka jingkynmaw kum ki para samla ïa kane ka theme hi baroh kawei. Ha kane ka taïew hi baroh kawei. Ngi lah ban kylli lehse kum ki official hangne hangtai ïakynduh kylli ka theme aïu mynta u snem. Te lada phi lah, phi lah ban ïoh mynne ïa kato ka best youth. Te lada phim lah pat te ngi lah ban minus noh mo. Te itai i jingai hint khyndiat kwah ban ïoh ïa kane ka best youth. Phi hap tip ïa ka theme, phi hap tip nangno la sot. Ïoh ba shu wan nongwei shane khlem don jingtip ïa kata, kata kam ïahap mo. Te U Blei un kyrkhu ïa ka por, ngan ym bun ktien shuh. Ha kane ka por shisyndon nga khot ïa i chief guest jong ngi ba long Pastor Baskhem ban ai ïa i kyntien kyntu kynpha na ka bynta jong ngi ki para samla, ki hep ki barit bad kumjuh ki bangeit kiba don lang ha kane ka por mynta. Nga welcome ïa i shakhmat, nga khot ïa i shakhmat ha kane ka por mynta. Ngin ai jingthap kti. U Blei long ka burom ïa ki kam phylla kiba u la leh ha ka Balang Khrist Sumer Mawdeng bad Rwah. Ha kaba nyngkong eh, nga ainguh ïa U Blei namar jong kane ka sngi kaba khraw ïa kaba u la ai hapdeng jong phi, jong nga bad jong ngi lang baroh. Bad nga ainguh ïa U Blei namar ka met kaba kut kaba khñiat kaba ngi ïoh bad kaba ngi don, ba ngin ïa poi lang ha kaba kum kane ka khyllipmat. I Pastor F Rani, Tymmen Basan Jaliandoh, ki dikon bad kiwei kiwei ki para shakri ha U Trai kiba peit ïa ka bit ka biang jong ka balang hi baroh kawei. Nga ai khublei ïa phi kum ki para ba ïatrei lang ha ka lyngkha ka jong U Trai da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ki longkmie katba ki ïadon, ki samla, kynthei bad shynrang, bad kumjuh ruh ïa phi ki hep ki barit kiba don ha kane ka liang kamon ka jong nga, bad kumjuh ruh kiba don ha kane ka liang kadiang ka jong nga. Ai khublei ïa phi ki hep ki barit da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Te ha kane ka por nga don katto katne kumba i Master Chairman i la khot, ha kane ka por ban ai katto katne na ka ktien ka jong U Blei. Hynrei hashwa jong kata ngan ïathuh ïa phi kawei kaba nga da, nga ainguh sha U Blei ba i Aileh Skhem i don. Nga don ar i Aileh Skhem. Uwei u Aileh Skhem u dei u para khadduh jong nga ha kaba kem jadoh. Bad uwei u Aileh Skhem u dei u para jong nga ha kaba kem jamynsiem. U dei uba ïalam ïa kane ka janmiet, ïa kane ka jingshakri ïa kane ka janmiet. Nga ainguh ïa U Blei namar tang shu ong ïa Aileh Skhem nga kynmaw ïa baroh arngut. Kem jadoh nga don u dei u para khadduh jong nga bad ha kaba kem jamynsiem u don lem uwei. Ka burom ka long sha U Blei lyngba jong kane ka por. Bad ka Youth Week bad ka Youth Sunday jong ka Balang Khrist hangne hapoh Sumer Mawleng bad Betwa. Nga ainguh ïa U Blei ruh na ka bynta ka jingibit ka jong phi ki nongpynïaid bad ka balang ïa baroh kawei. Bad khot ïa nga ban long kum uwei u chief guest uba long hapdeng jong phi ha kane ka por kaba mynta. Nangta shuh shuh haba nga pyrkhat shaphang jong kane ki Youth Sunday bad ki Youth Week, kaei kaba nga don ban ong, nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw haduh katta katta. Namar ka balang bad ki samla kaba phi don hangne phi leit shakhmat ha kaban leh ïa kine kiei kiei baroh. Lehse kiwei ki balang U Khrist ki lah ban sngewlyngngoh kumno kumta ki don da ki Youth Sunday, mynno ngi pynbeit ïa kita kiei baroh khoit. Hynrei nga ainguh ïa U Blei ïa ka jingïaid shakhmat ba ngi leh kiei kiei ka long na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Nga kwah ban ong shi kyntien ha kaba ïadei bad kane ka Youth Week lane bad ka Youth Sunday. Mano ba leh ïa kane? Nga ngeit skhem ba ka balang ha ka jingïadon ryngkat bad ka jingtreilang bad ka jingïapyrkhat jong ki samla. Nga sngew ban ong ba kaba bun ka por ka dei ka jingpynleit jingmut bad ka jingpyndonkam ka jong phi ki samla. nga ngeit skhem ba kan long kumta ha kane baroh shi taïew. Bad nangta nga kwah ban ong ba lehse don ki para samla ki bym shym la shim bynta, lane ki bym shym la don bynta bad kane ka Youth Week. Lane kiba leh jaituh nga lah ban ong, lane kiba leh bym sngewthuh, lada don kiba kham suki ha ka jingtreikam, lane ban ïoh ïa kane ka jingpyrkhat jong kane ka Youth Week bad ka Youth Sunday, nga sngew ban ong shim ba kane ka dei ka chance. Ka dei ka chance ha ka jinglong samla ka jong phi, khnang ba phin ym babe shuh lashai lashisngi. Nga kynmaw ïa iwei i samla kynthei iba la don ki khun, iba la don ki khun kiba saw ngut san ngut. Bad iba dang ïaleh kmen bad kine ki samla. Iba dang ïaleh kmen bad kine ki samla. Bad kata jong i pat lada peit ïa i pat ym pat dikop ba in don khun kumba san ngut hynriew ngut. Te nga buh kawei ka jingkylli ïa uwei u nongmah. Nga ong itei iwei kong ruh dei ba, mo, imat ka dang rit kata. Awei ïaleh kmen ïa thap ti sha ka shim bynta lut kiei kiei ki program jong ki samla. Te ka jubab da u rangbah, u ong kumne, u ong ba, tip kawei na ki daw ka long ba itei i kong im shym la pyndonkam ïa kitei ki style ha ka por kaba i dang samla. Bad mynta bad i la ïoh khun ïoh kti ka rewind biang kata ka jinglong samla. Te i sa sei kita ki skill ka jong i, ynda i la kylluid la kham heh ki khun. Te nga mut ban ong, ko ki para samla, shim ïa ka kabu. Kaei kaba ngi lah ban leh kmen ha U Trai, kaei ka bynta kaba ngi donkam eh ban leh ha ka jingim ka jong ngi. Ba kiei kiei ki jingkmen ha ka jingim samla ka jong phi, kynmaw ba phin ym ïoh shuh lano lano ruh. Ha ka por jong ka jingim samla, ngi don ïa kane ka bor jong ka jingmut jingpyrkhat kaba khlaiñ bha. Ngi don ïa kane ka bor met, ka bor phad kaba khlaiñ bha. Bad nangta ruh ngi don ruh ïa kane ka mynsiem kaba khlaiñ bha. Te barabor nga ïohsngew ïa kiba la kham noh kata, ki ong kumno, ki ong ba ni ym lah shuh ban trei kumba trei mynshuwa. Balei ki kren ïa kata kaba mynshuwa? Ka daw ka long ba ha ka por kaba dang samla kaba dang khlaiñ lut nadong shadong. Dei na kata ka daw ba wat ka government ha kaba dei bad ka sorkar ki wad ïa kiba dang eh dang khlaiñ ban thung ïa ki samla kum ki shipai kum ki pulit ban pyndonkam ïa ki ïa ki kam kiba kham kham shyrkhei ki donkam ïa ki khun samla. Te dei na kata ka daw ba wat ka government ruh ka leh ïa kata. Te nangta U Khrist u ai bor ïa ki samla ba kin leh kmen ha ka jinglong samla. Te nga ngeit skhem ba kane ka Youth Week ruh ka dei ka taïew ka jong ki samla, ka Sunday ka jong ki samla, kaba phin da leh kmen bad phin shim ïa kine ki lad ki lynti khnang ba kaei kaei kaba phi leh ka long kaba pyndon burom ïa U Blei. Sa kawei kaba shyrkhei bad kaba sngewbha ha kine ki sngi ka long ba u Soitan ruh u donkam ïa ki samla kiba khlaiñ ka jingmut jingpyrkhat, kiba khlaiñ ka bor met bor phad, u Soitan u donkam ïa kiba kum kita ki samla. Bad haba u Soitan u kham ïit bniah ba hangno ki don kita ki samla kiba kum kita, bunsien u lap ka dei ha ki samla balang. Mynne ba nga bad ki khun ki dang wan na tei na pud lynti, ngi la ïohi ïa ki briew kiba shah kiba bat ïa ki jong ki bilor hangtei hapoh flyover hangtei. Ngi ïohi hangtei la ïa bun ha ki briew ki shah. Mo ngi dang ïakren bad ki khun ruh, peit me ïohi em ba la poi Christmas ki briew ki la ki leh ha kane ka rukom. Nga dang sneng ïa ki khun hapoh kali ba ngi ïohi ïa kita ki bor khoit. Nga sngew ong ba u Soitan u pyndonkam ruh ïa ki samla ha kine ki sngi. Te na kata ka daw nga kwah ban ong ba ïa kane kaba phi phin sa leh phin sa don ïa ki program, la ki dei ki Bible quiz, la ki dei kiba phi hap ban ïamareh, la ki dei kino kino ki activity kiba phi phi don hapoh jong ka balang, shim ïa ka ba phin leh bha ïa ka, phin leh kmen ha ka, phin leh haei phin leh kmen, leh kmen ha ka balang. Nangta Ecclesiastes ka lynnong kaba 11 ka dkhot ba 9 ka ong ba leh kmen ha U Trai ha kata ka jinglong samla ka jong phi. Nangta Philippi ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 4 ka ong, u Apostol Paul u ong ba leh kmen ha U Trai, te nga ong pat to kmen. Proverb ka lynnong kaba 17 ka dkhot kaba 22 ka ïathuh ba ka dohnud kaba kmen ka long ka dawai kaba bha. Ka dohnud kaba kmen ka long ka dawai kaba bha. Kaei kata ka dawai kaba bha, kaei kata ka dohnud kaba kmen? Kane ka dei ka por jong phi ki samla. Leh kmen. Nga ngeit skhem ba kino kino ki activities kiba phi phin shim bynta, phin kmen, phin ïarkhie, phin ïathap kti bad kumta ter ter. Hynrei kaei kaei kaba phi phin leh, nga sngewbha ïa kaba phi la leh ha U Trai, shim ïa ka ruh kum ha kane ka por, phin nud por ha kaba ïadei bad ka kam ka jong U Trai. To ai kaei kaei baroh kaba phi phin leh, phin leh ïa ka da ka dohnud baroh. Ïa kaei kaei kaba phi leh baroh shi taïew bad ki para samla baroh, phin leh kmen ha U Trai. Tang kine ki kyntien kiba khyndiat, nga wish ïa phi baroh, nga wish ïa phi baroh ki samla bad baroh kiba don hangne, ba to ai ba kane ka Youth Week bad ka Sunday ka jong phi ka long kaba jop, ba ïa iwei pa iwei na pdeng jong phi yn ïalam da U Mynsiem Bakhuid. Na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen. Khublei shibun ïa i Pastor Batskhem iba long i chief guest ba la ai ki kyntien jong ka jingkyntu kynpham khamtam la wanrah na ka ktien ka jong U Blei. Te phi sngewtynnat em ïa ka jingkren i Pastor? Hooid ne em? Hooid ne em? To, hap kylli jingkylli shibit mo, kren shaphang kaei. Dang lah te, te to, U Blei un kyrkhu ïa phi Pastor, da long chief guest jong ngi, ïa ki kyntien kiba phi la buh, ïa ka wish kaba phi la wish na ka bynta jong ngi ha ka kyrteng ka jong U Trai. Ba ngi skhem ïa ka jingngeit kaba phi don na ka bynta kane ka Youth Week bad ka Youth Sunday ka jong ngi, kan long shisha kaba jop da ka jingpynïaid ka jong U Trai. U Blei un kyrkhu ha kane ka por ka mynta, ngi ïa ka bynta kaba dang sah, ba kata ka long ngi ïoh ïa ka jingpynithuh ïa ki main in charge jong ka Youth Week. Kata ka mut kiba ha khmat tam eh kine ki san tylli, ki san ngut, ki la long kum ki san tylli ki paia jong kane ka Youth Week. Kiba la trei, ym tang mynta, ne ba kin sa trei lashai, ne shibit. Hynrei kine ki san ngut nga ïathuh ïa phi. Naduh ba ka Jingseng Samla ka la pynkhamti ïa ki kane ka kam, ki la trei, ki la durut kine ki bnai, ki la leit noh, ki la pyrkhat, ki la plan. Bad mynta ngi la lah ban long kumne, la shu ong beit la dep ban plan, sa tang ban pynïaid beit ïa ka kam. Te ha kane ka por, katba nga nang khot ïa ka kyrteng ka jong ki, nga kyrpad iwei hadien iwei kin wan sha khmat, kin ïeng hangne, khnang ba kiwei pat ki para bangeit, khamtam i chief guest jong ngi, in ïoh ithuh ïa phi ki san ngut kiba long ruh ki nongpynïaid kiba ha khmat tam eh jong kane ka Youth Week. Te katba nga nang khot kyrteng, kat ki dang wan shane, nga kyrpad ïa baroh ngin ai ka jingthap kti na bynta jong ki. I main in charge ba nyngkong, i dei i Jack Steve Rani. I ba ar i dei i Pibesta Rani. I ba lai i dei i Angelina Lauriniang. Ki ïeng kham hangne pdeng ruh mo, hangne leh. I ba saw i dei i Albert Rani. Bad i ba san i dei i Synshar Kurbah. Ai kham jam ka jingthap kti kine ki san ngut. Te kyrpad ïa kine ki nang ïa ïeng beit hangne. Kine ki san ngut ki main in charge jong kane ka Youth Week kaba 10. Ïa kaba ka Jingseng Samla Balang Khrist Sumem Mawlai Byrwa ki la pynkhamti ha ki ïa kane ka kam. Te U Blei un kyrkhu ïa ki ha kane ka jingïaid lynti ban pyndep ïa kane ka kam hi kaba dang sah. Kyrpad ïa i chief guest in wan shakhmat, khublei kti ïa kine bad sa buh ka jingduwai kyrpang na bynta jong ki bad jong ka Youth Week hi bad ka Youth Sunday baroh kawei. Kyrpad ïa i chief guest ban buh jingduwai kyrpang na bynta jong kine san ngut bad na bynta ka Youth Week bad ka Youth Sunday hi baroh kawei. Ko Kpa jong nga uba ha bneng. Trai, nga don hangne ko Jisu Khrist ryngkat bad me. Trai, ngi don hangne ryngkat bad me ko Jisu. Bad Trai, nga buh ka jingduwai na ka bynta jong kine ki san ngut ïa kiba ka kti ka jong nga ko Trai ka kner na ka bynta ka jong ki. Nga duwai ko Jisu ba baroh kine ki san ngut kin pyntyllun ïa ka gospel ka jong me ko Trai, khamtam na ka bynta jong kane ka Youth Week. Ba kin ïatrei lang, kin don ka mynsiem jong ka jingshaniah iwei ïa iwei. Kin don Trai ïa ka jingïatrei lang da ka jingïeit. ba U Mynsiem Bansngewbha U Trai un ïalam ïa ki, ba kiei kiei baroh ka lynti kin long kiba bit kiba biang, ba kin ong shaniah ko Jisu ha la ka jong ka jingstad. Hynrei Trai un shah ïalam ïa ki da U Mynsiem Bansngewbha U Trai. Jisu ïalam ïa ki ha ki liang baroh, ïa kine ki program kaba ka Youth Week bad ka Youth Sunday baroh kaba ïa Trai, kaba kin sa pyndonkam ha baroh shi taïew. Nga duwai kein ko Jisu na ka bynta jong baroh ki nongshim bynta ruh kumjuh. Naduh kiba la heh kiba la san, ki khun samla bad ki hep ki rit, A Trai, kiba don bynta ha kane ka Youth Week, A Trai. Kin shem ïa me ko Trai Jisu. Kin ïoh ïa ka jingkmen, kin ïoh ïa ka jingsngewbha. Ba kaei kaei kaba ki kin leh ko Trai Jisu, kan long, A Trai, na ka bynta ka burom ka jong me. Ba Trai, ha kaba kum kane ka por nga duwai ba u Soitan, A Trai Jisu, un ym don jaka ban bsut ha ki jingmut jingpyrkhat jong ki samla jong ka balang hi baroh kawei. Hynrei Trai, namar ba kine ki samla ba sha ko Trai Jisu ki long tang kum ki briew kiba duna ha ki liang baroh. Nga tip ko Trai me long uba perfect, me long uba janai, me long uba khuid, me long uba donbor, A Trai. Men ïalam hashwa jong kine ki samla, A Trai, ïa kiba ka kti ka jong nga ko Trai Jisu ka kner halor jong ki. Kynrad, ïalam ïa ki da U Mynsiem u jong me, ba kane ka Youth Week bad ka Youth Sunday, A Trai, kan long kaba jop. Sngew Kynrad ka jingduwai jong nga u shakri u jong me, ha ka kyrteng ka jong me U Jisu, nga ïa kane ha la katta ruh. Amen. Khublei shibun ïa kine ki san ngut bad kumjuh ïa i chief guest jong ngi ba la buh ïa ki jingduwai ba kyrpang. Katto ka program ka la kut ha kaba ïadei bad ka opening ceremony. Shuwa ban ïaid sha kaba ïadei bad ki activities bad ki games kiba pher bapher, nga kyrpad ha kane ka por shisyndon ïa phi ba sdang, wat shakhmat iba dei in charge, iba dei peit ïa kane ka day one ha kaba ïadei bad ki activities baroh. Kyrpad wat shakhmat lehse ki don ki announcement kiba i kwah ban pyntip. Bad kumjuh ha kaba ïadei bad ki bynta jong ki donkam jong ki samla, i lah ban pyntip ha kane ka por shuwa ban pynwai noh ïa kane ka opening ceremony program. Te khyndiat ha kaba ïadei bad ka jingpynbna. Te nga la kyrpad ïa ki para samla baroh kiba don ha kane ka balang.